Ha ka por kaba U Blei u pyllait mraw na ka kti jong u Pharaoh, kat uta u paidlang 30, 40 lak ki mih na ka ri Egypt, ngan ong ïa phi, ki ïaid ha ka ri khlaw. Kaba phylla ka long, ki dang poi tang ha ka ri khlaw, ha ka kjat jong uta u lum Sinai, ki la da len ïa U Blei, ki la da khñium ïa U Blei, ki la da kynmaw biang ïa ka ri Egypt. Ki la da ong, ngi kynmaw ïa ki bataw ki piet jong ka ri Egypt. Ki kynmaw. Ki la da khñium, ki la da pynbitar ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, don tang ar ngut ki ban ïaineh. Mutdur khyndiat. 30, 40 lak, tang ar ngut kiba ïoh leit sut ha ka ri Kanaan. Ju kylli jingkylli. Kita kiba la kha na ka ri Egypt, kita kiba la cross 20 snem shaneng, uwei ruh u khlem ïoh leit sut sha ka ri Kanaan. Ka dei tang na ka daw ba kim ïaineh ha ki kular ki jong U Blei. Haba phi shakri Blei, phi kynmaw biang ïa katai kaba la dep. U Blei um kwah ba ngin kynmaw biang ïa kaba la dep. Kaba la dep ka la dep beit. Haleluya. Te phi im bha ma ka la rong shuwa beit. Ainguh ïa U Trai, ka dei ki snem ba U Blei u la kyrkhu ïa nga. Lada phi leh ka pop, phi da im jaba ong, Trai, ka dei ka pop kaba la dep, ka la dep, mynta ngan shakri. Ka kham bha kaba ha khmat, kaba ngi dang ïaid. Amen. Ki don de ki briew ki ong ba, ai, ïoh shuh kum ki dei ki sngi de. Ym ïoh shuh. Lano lano ruh ym ïoh shuh. Babe, kata ki jingkmen ong phi, ki kham bun kiba dang don. Da phi la pdiang ïa U Trai lei, ka jingkmen, ka don jingkmen. Haleluya.